Da ka ba pensyong nong rim na kitalong jing tip bo Finance Secretary ka Kanglay Pak Communist Party People's War Group. Kabade ka sengle no kabala KNB an ha jila Manipur ba ure tingen ha kawai ka ying wai kabadan ha nong thamai khatsan mer bernihat bat ba udon kti ha ki wai pat ki kampentrem ha ka jila Meghalaya bat ki jila ki ba marjan ki pulit ka ribhoy ki la kem yo te ubreu yo bala tip kerteng kum ukhundong bam herojet meitei ha ka mir arfu waitrik uyayong arjar arfusan ha ka por prashiteng AA kat kum gajing tip kabala pha do SP ka ribhoy district u Vivekanand Singh Rathore IPS la ong ba gajing tokit ulakam ba udai udkhot jong ka kinhon KCP PWG bat ula julum pisan ka benta kateka seng kabala kedo kumbapau ukhundong bam ulawan petre hakapot Assam bat Meghalaya ban lat ne kajing syakem hagi bor pahara ki bamenta kidang shimkhian ka bating ya ki sengle no ba pher ki badan kti ban thau ya ki jing ha ka shongsuk shongsan ha ka jala Manipur la Subaru bo udon kti ha ki Kamrunar bat ki katto ka ne ki sengle no ki badan ha Myanmar bat Nepal bat kumban shukdo bala kem ya u house nem bala dep Manipur namar ka jingdon ni kitiar siat be ain bat kumjuru Dimapur hosnem arajar khat pra hakakam khai drong la register mukot duma persha ya uni ubreu hapo ka nongpo police station bat ka jing tokit hi kadang yat shakmat la ong ka jing pentep now SP ka bala ong baki pulit ka Meghalaya kidang pet ngor bha ya ki kam persha ka emlang salang bat persha ri bat anshim ya ki senjam ki beteng kat kum ka ain persha ya ki Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habathiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajing som. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayen la icon diat bat akabatau bha. Kam kata ikadur jingki marbam kajing mat lani karukom shed yaki. Balehi banai kita. Kadon ka we kajing mentoy bakongsan. Kakot kakia. Ka nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki marba modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya